Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's 5% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Ka Pakistan kala kharweting ya ka India daki misail bat kila don prataligi misail kiba ka thau bansiat ha Satwari ha Jammu airport nangta ha Samba ha RS Pura ha Arnia bat ki kubor gilaong ba ki murru bansiat ha Srinagar airport hanrai baro kitigi misail ka Pakistan kila syasiat penbethailot ha Sun ha ki sipai jong ka India. Ki sipai jong ka India kila kop da ka baong ba ki misail ki ba ka Pakistan ki pindon kam ki dei ki misail tat suda bat kila ong ba ki sipai Pakistan ki pindon kam de ki misail tat kumba ki misail jong ki Hamas. Ki sipai ki India kila ong ba Kim Smith Satya ya ki misail jong ka Pakistan namar ki yoi ba ki dei ki misail tat ki ba ki sok ban siat pen betai shwa bakin ham. Ka jea khun hadu mentaru kadang bateng bat ki kubor kila yathu ba ka India hadu menta kadang syuyada yaladi bat kampat ther kala. Ka Jammu and Kashmir menta kadang dum teliu namar bala peleblot yikilan kanang baka Pakistan kan omla banthau syaki jaka pajba. हाँ हाँ और ग्राउंड पे बैठ जाओ ग्राउंड पे लेट जाओ ग्राउंड में